Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Arfsan snem ha along ngat urang ba babat bor ya ka kena kakashari jong special judge pokso aks na nongstone kalarai penrem da ka baset along hadu arfsan snem kenti ringkat ka kuna basan thojar tingka persya ya uwe urunar balatip kerteng ku bring star well karbani halor ka jingdon kti jong u ban bat bor hadu banda armet ya ka we ka kena badang khatlai snem ka arta kabala jia nadu usnem arhajar arphau katkum ka jingya thu dong ki pulit laong ba haka arplai tarik benai bah nyau arhajar arphau ki pulit kilayu pediang ya ka ejahar halor ka jingsya thombor jong kate ka hebrit badang khatlai snem ka arta hakaba kila register ru ya ka mokoduma persya ya utai unong le kam sneu kat bakum ka vat nong ston ps case number lifeway nyau hapo bracket arnot hapo ka kendon san n /nrew pokso ax batla bensiat ru hi wpsi DP Nongbri ba insimti ban tokit bene jakate kakam nakaliang ki pulit kilah pengat yu utai urunar hapok ka kendon sans pa Andrew IPC r/w section san JREW n/Andrew pokso ax hadin gane haka khatwai tarik benai basan arhajar arpulai kakashari jong special judge pokso ax na nongston haba ajing itu yakisaki balayo lingba ka jing tokit kalapan kesan ya ka mokoduma persya ya utai urunar bat kala pengat ya u hakite ki kendon ba perking da ka ba phakset along hadu arfsan snem rengkat ka kuna basan phawajar tingka na ka benta ka jingpen khen kendon ka ba hap hapo ka kendon nrew jong ka pokso ax bat ka kendon sans pa nrew jong ka IPC nangta ka kasari kala pengat ru ya utai urunar ba unsyong along biang sa sisnem kenti simple imprisonment rengkat ka kuna ba si hajar tingka